Shubor nakaslem jong udongsan hima. KHYC nongkalo unit haka arpanre tereng unailar ahrajar apawar hapo ka jingelam uba lur syai khar hujan kum u president bat ba kit bak jerwa general secretary kilayo ban play perdaya ka first tour shaprang football tournament ahrajar apawar hamadan nongkalo hagani ka tournament kidon barok khat henry tuliki kenhon ki balawan banya shembenta la play perdaya kani ka tournament do uba don bok langkhar lengdo President HYC Maulai Circle kum ukongsan, bat ba Isaac W. Basayamon, Assistant General Secretary kum usembut kongsan. Ha kejingadan rengkat lang kinongket kam jong kesnong nongkok lo, bat kinongket kam ke HYC Maulai Circle. Ya kani kejingalang la penyadu ba tarset wanyang, ha ba ai jingkren urang ba snong ba Alphonse kar wanyang, ulak pedang sengau bahaya barok ki kenhun ki balawan bane shembenta, ha kani ka tournament. Ula ai ru ka jeng ro ya ke HYC nongka lo unit bakala penlong ya kom kini ki program football kaban se ya ka sap ka phong jing ki samla jong kani ka dong bat ka than kum ju ru la yo ya ka jing kren no ba don bok langkhar lengdo bat uba Isaac W Basayamon ha kani ka sni play perda kala don ka jeng khon ha pedeng kamadan mau khar FC bat ka mau set khnam FC ha ka ba ka mau set khnam kala job da shigul lanon Ya kini ka tournament on penha perda ha ka lai tarik unai luar ahrajar apawar. Ketumbenak balap flip bagma yang ketiga first tur keprang football tournament balap dia tadi itu sebelum diminta video ya ka shoot tiebreaker ya ka shoot tamangan ba atau ba Isaac itu ketemu. Ka football hakini kiski ki pamenta kam day show ka football let's say hakitki shipo approach nam ki bulada samla ngatuk ba pitrang pisliang ban kiu kam shijurang ban poi shaki benta lane shaki klarlum jongganam dan kam ba pin pen i ka sap ka phong nado ba pedang biang karta ngene mak benlem ba napo ka state mak le jongi labun ki players ki baikun ki ISL labun ki players ki badan hapo ki team club ki prepare player jongori India bat kham tamro kilayo ya ka jingsiu ka ban le sing labun ong ba kelala ban survive nam ta ka yeng ka family jongki ka nuksa ka baret mana gani ka dan ka wei ka snong ka boong yenga soma sa penwat players namar bang ngidon ka final football hakata kata ka jaka nga penwat players Tengah suka pun orang IP ngampat ju tip ba ki players ha kan ka generation ke ba mapi menta pimik madan kila yakot bor bat sibnai ke bok kata kalong ke kubur ke bos tenat ba sibnai ba waye ke bemut sang hajar lalai uwe players ni nombak shlong bani dan benta ha kata ka tournament ke baya kini final TKI ke bang aku pun orang IP kum ki samla samuai keberang kherang san habo pidani ki gesap bani lekai football subha wanom ai ba manur ban wan to no itu kasap daka ba penjot lane pengop haki jingdi lane haki jing sniu jong imah salam beringa ong ta ngalai i ya kat to kat ni ki samla nane syomolai jongi kiladan kasap kapong ngalai itnat iki hakapor ba bangim jong i penlong tu under 16 po madan mulai madan he dai hre habi ka tokni kapor wan bantu no yak tu ka sap ka phong lingba kata ka sap ka phong ka ba ijli ki imna salang ban ngop hi ki jidi basne tementa kita ki samla kala kut karya jongki ka puli puthiro kila drop te ka ek bang kwa ban ong yepi kum kinu yelam jong ka HYC ngingi kwa iki samla nalo ka football penit jemuro ha ka puli puthi kitu badang dan haki school
haki colleges soba concentrate ke pelu putih nomor ba harangkat ka jingte pi jong pi ia kata ka football to tip ro ia ka bor jong kulom ka bomot ka education ka long ka bakam hajrong